play pi baloi pidian subhai pi chuni ka tup bor menta ka janmin. Syabangin sedang tingin pai syakimat berkongsan. Pembina ke Menteri Ketenat Pelatingka ke Sokar Pedeng ke Nirmala Sitharaman yang skim berkongsan kiba kentiu ya ka yok akord hakari dah nyo pulai hajar klor tingka. Kinjo ka jingdan kibriu ki bayo ka jingpang COVID-19 hakari syaka nyo puway lagnod da ka jingyo thamai jong ki hnri punriu hajar nyo spa lai pu arngod hamigalia kiu ka jingdan ki bayap syaka hnriu pusaw ngod. Beliau Menteri Ketenat Yadari Rajnath Singh sau pusau teli ki jingking haki nyo teli ki jela bat Union Territory kari. Badrakhi Ketenat jong ka Post Office ya ka National Postal Week. Ki khubor ki babnya ka Menteri jong Ketenat ki kam Pelatingka jong ka Sokar Pedeng ka Nirmala Sitharaman kalapin benaya shibon teli ki skim hakari ki basyongdor nyo pulai hajar klor tingka. Haba ai jingkren syakilat patai khubor hanong ba Delhi menta kesngi kani ka Menteri kala batai benya halo shibun ki jingterwa ki badawa na ka bentak ban kinti ka yok ka kot jongkari kani ka Menteri kala pentip bakat kum kini ki jingterwa batmai kumba lai pun riu hajar klor tingka latmu ban pelot na ka benta ban siu syakinong tre sarkar kum ka leave travel concession badru na ka benta ban rakhe ki tamasa. Kalau bandru ya ka lai punyo hajar klor tingka pad an pendan kam na ka benta ban thi ki tiar kitar bat ki jingdan kam jong ka Sokar Pedeng bat kum ju ki sarkar jilla. In the economy, by the central government and central government public sector undertakings, we estimate will be around 19,000 crores, and this is an approximation. And demand infusion, even if, let us say, just 50% of the states opt to give this facility, because even their state government employees do get LTC, for them if they give, we think that will bring in about 9,000 crores. Additional consumer demand generated as a result, we expect will be in the range of 28,000 crores. Kajingdon jong barwa kinong pang COVID-19 hakari kalatam ya ka nyo puwe lagngod da kajingyot thamai jong kinri punriu hajar nyo spa lai pu ar ya ka ni kajingpang katba kajingdon jong kibriu ki balakot kalatam ya ka nriu puwe lagngod kablaken tia ya kajingdon ki bakot sya ka prapunriu point lai nriu na ka shispa lai thu katanat ka kot ka khia ka Sokar Pedeng menta kasngi. Hakari kajingdon jong barwa ki bayo ya kajingpang kalong nyo puwe lag arpo hajar sanspa lai pu prangod. Kajingdon jong kibayap kalapoy siya ka shilak kanday hajar shispa san pongod da kajingyap no jong praspa kanriungod na kani kajingpang mentakasngi. Hamegalia kajingdon jong kibayap kalapoy siya ka nriu pusangod hadu mentakasngi. Katba kibayot thamai pat kidon kumba prapu prangod kablakin tiyo kajingdon jong barwa kibadangdon ya kajingpang siya ka arhajar sauspa lai pusangod. Menteri Ketenat Yadari Rajnath Singh ulapli limba ka virtual program ya sapu sautili ki jingking balashna da ka Border Roads Organisation hakalengkari hinekasngi. Nakini ki sapu sautili ki project pratili ki don hakaleng ki benta jong kathan Ladakh ba ulabo maunong remru na ka benta ka ne Chifu Tunnel ha Arunachal Pradesh. Kini ki jingking ki bathamai ki don ha Ladakh Arunachal Pradesh, Sikkim, Himachal Pradesh, Uttarakhand, Punjab ba Jammu ba Kashmir. Habakren hakani kasngi Rajnath Singh ulaong bakini ki jingking ki balashna ban pindep hakapor balabo umtang bakilong ki badan kam hendai kilong ru ki kalat ban kintir ya ka imlang salang ba ya ka yuwa kokot hakathan Ladakh pat ki weide ki jaka. Director Jongka Nigrims Dr. P. Patacharya ulapan pawi ka jing sobenyaw halor ka jingle jongki hospital ki Riu Shimet ban kintat ikinong pang hakum kani kapor badon ka klam COVID-19. Habakin tho halor kani ka jingle ulaong ba watlada ki hospital jong ki Riu Shimet ki sumar bahai ki nongpang hendai ka ba kham kong san ye ki ka long bet tang ka jingyo anong haka jingya kren bat ka DD News Meghalaya Dr. Bhattacharya ula buok jingkeli halor ka jingpen long ya ka jingle ya ka rapid antigen test haki kerdop badan haki kapot ulaong ba haka jaka ban pelut ya ka pisa haki ni ki jaka kani kan kambiang shibun ada pendan kam ya ka ban penbiang ki weipat ki jingdan kam Ulakin turu ia baru ki hospital ban penne ya jingle khot ban but perkheng ru ki kendon COVID-19.
MHIS patients come, etc. Create the facility, run the facility. This is an extra effort needed by all of us. I think the emphasis is, I would request all of you to go to the hospitals, check their toilets, and tell this hospital is grade A toilet. Don't fear, go there. A simple thing like that you will find will bring about a sea change. But most important, please tell the community repeatedly that the moment you try to ostracize, the moment you try to shut your eyes to the fact that it is existing, it will become more and more. The limitations, etc., lockdowns have not stopped COVID from increasing. Ke India ba ke China ne ke sngi kala penlong ya ke jing kren hapdeng ki he shipai ha ka sien ka bahnyo. Halor ka wei kamat ban penbet khadoi ki pot ki sam na ka benta ban weng no ki shipai na ki jaka ki badon na ka jing ken an sha phangmingi jong ka ladak. Wala da kani ke jing ken at kala ne mentala henry banai henry umpat la ban rai lanu kan sange no. Kajing ekren jo ki he shipai kalas dang hine kasi ha kapor khat arbaje no phaisngi ha social ha pot sinshar kari India kabadon shaphang mi ngi jong kaladang laya thu ka tulong khubor ya ka kenhuan ke India laya lam da Lieutenant General Harindra Singh ubalong commander jong kale base 14 corps bat kentobru ya Navin Srivastava ubalong joint secretary katanat Kambari Katana jong ka post office kala rakhe ka National Postal Week na du ka khandai trek hadu ka santrek ubanai Risau arajar arpo hakaski rakhe ka World Postal Day Malaus nem ya ka National Postal Week la jupen long ban pin priang jing tep shapang ka kam ka jam jong ki jing shakri pa ka post office ka ai shaki pai ba hakari ka Meghalaya ru kumjo kala rakhe ka National Postal Week habay kren bat ka DT News u SC Barek u Director Postal Service ula kadaw halor ka jing kongsan jong ka tayo le kamen ka post office bat ki jing ai jing shakri jong ka post office hakani ka por bamenta In post office, we are not only dealing with the letters only. There are so many services. We have insurance. We have life insurance. And it is the oldest insurer in India. Post office will still remain and postal service will still exist. Because, okay, person to person, the written communication has reduced. But for commercial, it is still relevant. Because company are sending all the letters through us only. Because the annual statement, it will have to go through post only. And we can make the personal communication digitized, but we cannot digitize our daily needs. E-commerce is there. Nakababod ya ka jingkintu badangshan jong Menteri Rang Badu kari Narendra Modi nakabenta ka Jan Andolan for COVID-19. Katanad Shipai BSF kalas dang ya ka campaign hakkeleng ka Jula Meghalaya nakabapin priyang ya ka jingtip apadeng kipat nong shnong halor ka jingkongsan bandeng ikimas bansad ya kikti banbot renti ya ka jingpen ya jingay iway na iway pad bad halor ka niyeg bru banbo iki unit bad headquarter baper jong katanad Shipai BSF hasilente jong kapot India bad Bangladesh, bat ban smai banya tray lang kanang ban pintray kam yakilad banya dab hakirensan baper limba kani ka campaign. Minta pa inya petsuay ka jinglong jingman ka sunmineng hasilong. Ka jingshit kalong 8.9 degree Celsius bat ka jingkriat kalong katnyo 0.1 degree Celsius. Ka jingsem kahaw kalong henry pulay na ka shispa ka por Minster bat new puar na ka shispa ka por Janmit. Ka jinghap slap kalong 0.9 millimeter. Ka sumineng kandum loo hasilong bat kijaka mamarjan kalaru bandan ka jinghap slap ka bamalumala. Syaban pinkon inya pai biang sa shisin syakimat bakongsan. Penbina ka Menteri Katanat Platingka ka Sarkar Pedeng ka Nirmala Sitharaman ya ka skim bakongsan ban kentiu ka yo ka kwad hakari dah nyo pulai hajar klor tingka. Kinjo ka jingdan kibriyo kibayo e ka jing pang COVID-19 hakari siya ka nyo puway lagngot da ka jing yo tamay jongki nripunriw hajar nyo spa lai pu arngot. Ha Meghalaya kiyo ka jingdan kibayab siya ka nriw pu saungot. Pli Menteri Katanat Yadari Rajnath Singh sau pu sau teli ki jingking haki nyo teli ki jelabat Union Territory kari. Padrakhi Katanat jong ka post office ya ka National Postal Week.
Te parlo ka tungi la poi sha bukot jong ka tup kubor jong imenta ka janmin hadu bne sham yang bat pi la shai ka si ha ka ju ka por ku play pi baro. Attention filmmakers! The Meghalaya AIDS Control Society is hosting a short film competition in 2 categories, professional and mobile categories. Cash prizes are rupees